Ang lada empalap sabut nei. Kumno kini gibriyo te. Napo UP, napo MP mo. Napo Indor. Kia keran haduk atu. Lasain dalalap sabut nei. Kaipat kin ong te. Kaipat kin ong. Ada komen su iki brokhat. Nganong wat julap lah. Wat julap lah. Mentane habang apek ya kata kajing comments lani kajing keran lap lah. Jong ki bahaya yang asem jong kini ki toris bawan sini jelam mekalia kan. Ani sisa ngangan ong ipi ngam kwa reply namar ngatieng bayo don keti ki brio la jong. Henry aingo utrai nong bu nong tau. Namar balai sisa ngangan ong ipi menem setiap ru nganang ya adu nong kliya ong. Hisap kitab na हम लोग का नहीं ऊपर वाला है हिसाब किताब हम लोग का नहीं आदमी का नहीं ऊपर वाला से मालूम होता है ना kata ungan ong ipi kini kinong Indor ki perta kumno Meghalaya मुर्दाबाद अभी तो क्या दिमाग में है नहीं क्या अभी कैसा बोलेगा इंदौर का आदमी आप लोग कैसा बोलेगा अभी हैं ना kata ngangan ong ipi ya kan ne ke jelajungi ngangan ong ipi hadu kan no nadu pareng nadu dekarune Henry kai kepala persat ikaman sim jong apat ngano up sure tat ndalap sabut nei ngan sa reply har ko mabiang tangma menin ka singi nganong ong itu prolog dekar mo Basyong sudah lang ni nganang ong yu jab tak sabut nahi milega na tab चिल्लाओ मत और ज्यादा बात मत करो लेकिन जब सबूत मिलेगा ना उस टाइम तक हम भी गाली दे सकता है new kum baki ong tin pareng ka crime prone hills stop it nang kata ngangan ong ipi ka state jongi ke jela jongi ke diban ai da ke defamation case wat ya kito ki national media ki bakan tho kham nong rim yak ne ke jela jongi ngim dai ban id namar ka jing sha jam daw jam rengiu jong ki trai jela jong ka ne ke jela jongi man la unong klit skat lu dei beri manabar unong kanong peniap taru ka ke beri manabar te kalong ru thik kumban yo jing hekai Namar ba kan long ru ye pi ki trajela bangan su ajeng mon lada ki dei ki jaka to spot ye nei ne kino ki jaka check gate la ne kino ki sinong ki thau ngan ong ipi ladon kam bandon ki CCTV kamera balong safety na kabanta ki trajelahi namar kajing syak blim kajing syak keno kajing syak kentho ki bahar harukom nei lada kim don ki CCTV kamera ni namlap sabut iya tina kani kada ngangan suong ipi kat ki bakan tho kat ki bakan no kat ki bakwa ban pet iben kren ben nyau ben ya ka dalam mekhalia ki kabut nam sniu hi ka karto hakihi na kani kada na du pareng ru long kumjo udkharu mentala da ukwa Bandek jubore kini kita lah ni kan jakum jo yu uru na kani kada ngangan ong ipi kani kade ka ying song ne jong ublay kani kade ka jaka song jong ublay Henry wal lagi try jala ki sya ilam bakla wal lagi try jala jong ka jat penriu jungi ki sya thok ki sya syukur Henry utrai nong bu udon haka na kani kada kapan perkhat ya nga Pitep kitain sora kitain mosun ram ki badon ki jaka jungo kai perthei amdei tang kitain sora tain mosun ram ki khap border mo hanong kendong pa rokhot ngan ong yipi kalat lu kambiang bha lada kalat kambiang bha kamut ujio network ru sisin balali blat jio network rum don shu kai gani na kata kapan perkhat ya nga mo Amdi tang bangakren halor jong kajing kani kajing ja. Kapan perkat dia nga bangan ajing mut ru ya kitrai snong kitrai jela. Bahkan ni kalau ngaji hikai yengi. Namar ngingim don an.
Ngim dona na kajing sya le bean na kajing sya bisni na kajing sya pihun jong kibriu ki banabar kahikai yang kita jela. Sto compare ngangas ngap dek ngapet kumtu ngas ngap dek tang bangang on reply kan ni te mlong ra lada 4D kapur Henry nga supet be tek tang bakan ni ka kersiu thia ru ya ka surkar jela ka kersiu thia ru ya kitra jela ka kersiu thia ru ya kitra snong trai thau ba borobor hi ngan ong ipi to klet no shwai ka tu ka jingi bisni pradong prathan prasnong prathau project benriu na ka benta ka jing kiu iran na ka benta ka jing bhaju ka jela na ka benta ka jing Roy na ka benta ka jing bit jing biang tong ini as ngotu no nang ni sikman kani kalong ka jing sneng ya ka jela jungi namar kalalai lan swa palan nganong ipi haki thai nong kendong le tang slabi liur nganang perkat ong bala adap ka bala pahu te kalat ka di ban pahu kalat ka di ban bit ban biang Henry drami liur kalat arta yau lai tayau ru senong kendong jupoi lai ti pibu mkena CCTV te kemut lada mdon lai jan leyu kata CCTV nak ni kada ka pen perkat dia nga teng ngabitar teng ngadom lada ngalek wat senong lajong kathan sora ba kathan mosram kani kaju wat hamo kurwar kumju anjus ngam ndalaya sebut ngatip bat ngatiknahi lada utengah uyam ka tengah kalaj im ngatip baki dekhar hi borobor ki peniat ho jubor klem ka jungmon ka jongka namar bakari kenkai tina kata-kata ka penlong yangi bangi ngidem perkat mentane ba borobor kiwi gejat benriu ni kili akan ni kadur na kata-kata kamde ka love marriage kade ka arrange marriage lani kata ka jing peniate da ki bahayeng bahasem ka kentai bo pli ka tiang kata ka dustur jongki Henry ka jing yede kala don shawai hapor le kelas hapor le school kala don samla Henry ki bahayeng asem ki penjit ya utengah ubodon spa ki penjit ya utengah ubodon kam Henry ngala manong ba kanu ka jing i ka bangi ngila i ka syong ha ka jing jit jungi ki arngon kam deira ka ba ya ka jing i laban tiet ka spa ka pau lani kam deira ka jing i laban tiet ka lak putit amdi bar ka jing i laban tiet ka krur pati na kata kadang ka jing i pinom la ban tiet tat dor da ka eke eru ka ba pipidon na kata kadang ka jing i ka thau lada ngi kumki kimiki pa lani na kanu ka jat ben riu ru mo lada ngi ngis ngau thu kumki briu ki ba shwa ba kan ja kanu basniu bangi nginom kano ikiwe ngi ban kano ila dia katakan khamha Henry nangkong pilak deukti ikiwe dak deukti sikiwe pisngoram kata kadi ko bakla na kata kada ngangon ong ipi ko maha kani gejat ben riu jungi lani ha gejat ben riu jungi weru ngangon ong ipi lada pi kwa ban penek pensa ya kata riti kristor jongpi bale pia pa askol bale pia pa kelas nda pila pa askol pa kelas bale pim kelina katuka kun jongpi badon ne uperlok ni uta boyfriend lani uta usamla jongpi uba pila yalang bale pim kelina kap shipnia tho bar ununu ubriu uba pi piamon ba udon spa udon peu udon kam udon jam ndre kani kri go bakra na kani kadau kalau pelong iha ba ngan skap ngan perkat bahana marba kani kadeka eke ba babun hak kani gejok menta nginom la asyo ban pediang ikini gejat dustur ruklau mo kani ke jingle ke jingkam jong ki bahaye ngasem jong kini sijur ki toris bon chanir ni kade kariti dustur jong ruklau lada kimde ki ruklau ki keno ya ke jalan khalia ki jangli admi te menta makipat kide ki kimde ki yangi kila panong jangli admi nei ngang reply king ong tumluk januar admi he
Januar admi he. Kide ki ndai tangkiru klaw. Kide ki merat. Kide ki merat klaw. Namar balil de ki dek brio. Kiriu klaw ru. Kinang nang ban perkat para brio. Hendrik ki merat klaw kim junang ban perkat namar kide ki merat. Nah kata daw lada pikan to ki we nei pilun perkat suai la dia nangkong. Nah kata daw hakane ka riti krustur nganang puli ya temen brio reply ya ka long tik knarit. Bumpat nang tang ban sop ya ke patlon le ban sur ke imut la jong. Ha? Ngali ya thma jela mi khalia. Oh kon kameran. Dapet tangi kan long la jong la ne ban baun kesi la ne baun ya jeru tang 1 minit 10 minit ila bahasyu handrai kajing berngembrio pat lia long knarit ha nang takada ngang ong ipi itrai jela jong jela mekhlia to klet no shuai kan ngejing bu aj dustur to klet no shuai kan ngejing bu aj balang to klet no shuai kan ngejing bu aj kur namar ka jat pen riu ka jongi balengi sya nyon haduk ane balengi sya kentok duk ane balei ba ngisak jam daw duk ane balei ba ngisak nyoben duk ane kadehi na kajing ya bisni manga mapi prajat penri lajong kam tam prarang ba ijat penri batang sitro kajing italim don na katau kajing kentok kajing nyoben kajing sakran ben kajing sak lai projat wan penkit pap ikne jelajungi lalong tik to jakate nyut jakate jabo, jakate ini jelajungi. Nah, tak tahu ngaken tujur ya ke surkar jela. Baka dei ban dawa bai menran khmat lane bai jaburam ke jelajungi em. Nah kini ki bahaya ngasem jong kini ki arngut nei. Di ban ada kan bat di ban dawa ba kini ban siu. Ya katu ke bai penjak buram ni kini ki try ya ki try jela lani khantam ki jelajungi. Ngimde ban aili. Nah kani kata ngang siong ipi lada ki nong indoor kia protes nah kamta ki family jong kitu ki arngut ngi ke jelajungi li kumbang ila sak penbut nam ngin hap ban ki ban kerja ni ke jelal jong baki day ban siu ya kabai jak buram jong kani ke jelajungi namar ke jing target jong ki ban penjak buram me ke jelajungi kalong ban keni ya ka khai ka pateng ka yo ka kot lani ya ka kamai ka ji jong kene gidala namar ki bisni babar khoj ki paj ba nadu parang nadu dekharu ki wan ban jong okai kene gidala jungi na kane ka daw ko jing tho ka jong ki kalong ban tron ki business ko jungi ngingi de ban protes lara ka sarkar jala kam simkia halor jungane ban pha siwi ka bai man ran khmat lani bai penjak buroming ni jelajungi kamut ngiru ngideon protes kumba protes kito kipaj ba ha kato ka indoor sto ha kato ka jaka ka ba uraja rogowanci lani ka sonam rogowanci kile ya kani ka kam hi nak takadaw ndere re bangin chusngap ndere bangi ngida kran jingting ngayro yaw to u prathan soramo ubakran ni giding sya utu khna ulong bachelor ukran ni giding sya ba na lor jong ka bat u kidan salaingut kisenrang tina kata kadaw ka jingkran ke jong u ka pen i ba wat ki pulit ru ki slur bat ki tip namar nadu nong kong kisile nga perkhan ka jing start bar ka jing trim jong ki pulit mi krayane ka penlong ya kiwe bar kha ki pulit ni kimlong ye ya khamat jong ki pulit mi khaliya na kata kata ngai ro ban nadu ka man siem shisha ngai ro ya ka tim jong ka police department jong ka Meghalaya police department tim namar ba kilala ban simkhia halor jong ka ni kam bat ke baro khoji ki ba kilatip nong kong hanrei namar ba ki de gibriu jong ka an la de kim panlap ya kasabut satara babiang kim jukuran kum gitu ki brio ki ba klem tip an tiana kata kadaw ngon ong ipi kublai sibun ya pi baro khoji pa ba jong ka jala kublai sibun ru ya pi ki bor jong ka sarkar ya pi ru ki bor ba de pe ikmi jong ka police department namar ba kajing simkhia jong pi kajing
wat benia ka jong pi ka penlong ya kitra jela wal dangi rit pa wal dangi sya bantiu ngi sya kanto ngi sya nyau ben ngi sya keren ben henry kawara pat ingi ka jing kerku namar balei bangang soong kum tangan ong pi ba hisap kitab kum ong tin hindi ka jing ken jing dia ni kam der ngi ubriu ka jing ken jing dia jong ngi ubriu nei ka de tang ka jing ken briu henry ka jing ken jing dia ka basisya ka de no tra nung bu nong thao nak takadaw nga ong hak tinding ong hisap kitab na hamluk kiri ni upur wala nak takadaw ka kata ka jing dia kamderi mangi ban ken ban dia mo ini dustur ini hepat ini irit pat ini hejat ini kini baru khoi jing dia kini baru khoi kini tang jing perkat beriung ong ipi ke jing dia ka basisya kadai na try nung bunong tao lada pi kran da kaman sim bat ke baru khoi ki ba kran da kaman sim ka urlong sisya ba ka jalong sisya tang ba wat ju melin ban kran lapla ya ki baru khoi kani baru khoi ka jalong namar ka jing sneu jong kita ki brio ban wara ya ki kubur sneu ban wara ya kanu ku jing ja ka ba sneu bat kata ka jing perkat sneu ku jong ki ka karto kelasaki sto nak takadaw nga kentui pi kitray jalai borobor wat ik prasno prathao jong wat ju mle bang kran bla ha ngai wi ba borobor hi nga dapet wat kitray snong kitray jalar ni dang kran mangane kran manu ni kaji comment slabla ni tang bakin tip bakin sekala dok ilde bakata kaji kran labla juki kan sakarto kala haki kim jutip nak ni kadaw bangang suong ipi wat ju bot ik jingit nung way wat ju bot ik rustur nung way handre to perkat ban ya kai baru khot ka ba umman bari mihi ule ukam ngan ong ipi udah perkat janai bodu keren janai henry kai baru khot ki bang ngi kran ngisa ke jing kran henry ban banta ban chin lani ban keno kenta lani ban kran ya kai ka bomla ban pediang ti pidi ban sngotu hina la dia kumbu brio ya na kata kata ngang ong ipi ba teng habang apet ikibri bunabar kida busyun busneu du kata kita rajungi tang bam tip nakadaw balay namar ba kadi ke kasyong jong blay pitem kadi ke kasyong jong blay nak takadaw ublay udan batngi ublay usarang kar batngi ublay hi uniay sanran batngi hadu bangi hi ngin da bit ngin da biang ngin da bek ngin da baha wal dangi sa nyoben kaleng ko perthairu mlay tang ba ke ka bangi ngi de ban pan baharu namar ba ublay umla ban ya dai ngi henry de ka jing start ka jong uhi ka ba ai jing hi kai ngi na ki ke jing sneng ki bangi ngi yo kalong bangi ngin start bangin sempang bat da kita ki jing start ba ki jing sempang ba ki jing sneng ki jing tanju bangi ngi yo ka hi kai ka jing em jungi bangi ngi de ban ya kumni ngi di ban le kumni ngi di ban le kumni ngim de ban ye thu inu no ke baru khot kilong hanga phi ki bangi ngitip ai kan ne kan sa hanga phi ha ka mesim ku jungi